Hakini kisni ki ba Khatduh ka jinlong jong ka pyrthei galakla bat ka jinma kalawan bantap yangi gani ka long ka Khana ka papentemau yangi bangi don kam ban pynkhreh lupa hakawe ka shnom ka balum bat ka ba itanat ka ba don hapdeng kilum la don we urang ba bakerteng Bah Elias ulong briew uba tip ya ka Ktien U Blei bat uba sngu ya kidak ki shin Jong kapor mynsiem man kasni usyong habaranda jomu upuli ya ka Bible bat ukni ya ka pyrthei ïohi ba ka pyrthei kala rumah ki kubor ba snow trim shaphang ki thma ki juman ba bat ki jingsniew ka ba kindrei kala nanjulei ïohi baki samla kilaklet ya U Blei bat ka jingieit hakado ano jong kibabon kalanang duna usngo po shai kisni ba Khatduh ilawan haba Bah Elias ulit chayo ïohi kibril kibapenlek jingwat tang hakathiet kadi kabit kabian jong kani ka pyrthei ulayeng hapdeng kayo bat ulaong ko kiparalak ko kiparashnom pek yakini kisni hatu ïohi bakapor kelajan U Trai Jisu bat ni rampia shai hakajing shom tengen jong kani ka pyrthei khie kemau kasni kelajan Andrei kibabon kikin shi kirkhe beng bat ki ong Bah Elias ulalamwir nadu menu kumni ka pyrthei kalalong Bah Elias ulakot iya wei usamla ubakerteng usam ulong ubasmat ban lek yemani Andrei ubon kampalak bat ki jingsngewkhia ka pyrthei Bah Elias ulaong Sam gemau ya ka Khana ka ba ujisu ïathuh shaphang ki shpomut ki theisoti baro shpomut ki don ki sharap Andrei ki bastad ki don ka umpnyang ka babian mental bun ki briew ki don ka dur jong ka jingthiah U Blei Andrei kim don ka umpnyang kabor jong mynsiem bakhot bat ka jinlong ka banella ula beteng lada ka umpnyang jong ka jinduai bat ka jinpuli Ktien U Blei kala lip hakado anu jompi pila ban syai din haba ka jingsawa jong ka turoi ka rio Bah Elias ula ai kini ki lightly kilenti ban pynkhreh ka jingkala ka bamud omtam haka Ktien Andrei haka kam to no e ki pop bari bat wan thai biang sha U Blei da ka do anot baro kentiu ya ka jinduai duai krem sanye ka jinduai ka long ka umpnyang ka papenme ya ka jinshai jomi hapdeng ka jingsniew jong kani ka pyrthei sumar yala ka jinlong bakhut long ki bala pynkhreh hapdeng ka yem ka sem bat ka imlang sa alang wat ai lat ya ka jingsngewkhia ka pyrthei ban khanglat ya ka lenti shabeneng hakawe ka mit ka baruma Bah Elias ula ïohi haka jing posnio ya ka jing shai ka ba kraw ka ba wan na mitni ka pyrthei baro ka lahyal hakal ka ba phla kitu ki bala pynkhreh ya la di sharak jongki bat kila shat men ban ya kendu ya unam penim Andrei kitu ki bala klet kila linyar bat knyu namar kapor kalakut haba ukendit Bah Elias ulabem Khasi bat duai trai pensyai ya ka jingshai jong me hakari jongi bangin long ki bala pynkhreh Haidin nanta ka Sngi Khatduh pila pynkhreh ka pyrthei ka la banja no Andrei kitu ki bala le ya ka mon Jong Blei
kin sa bam jukut. Wat sha yu urut haka jingthiah. Jingthiah bat pynkhreh yala kom pyang jompi. Hakmi ngawan kloy. Bat kanong jonga katon lem bat na. Ban ainong ha wei ba ro kat kung balong ka jingle jongbu. Ngalong mga u alpha bat u omega. Uba ningkong bat uba Khatduh. Uba sedang bat uba kud. Ngawan hakmat Jong me atrai ban ai ngu yaka jingieit kraw me la the la ka jingieit ban bin im yanga na kaba pyrthei. Hallelujah ngan raya ro hallelujah ya u play ba kodor hallelujah ngan raya ro hallelujah ya u play ba kodor min ba ngach ngai na kalanti melawan wat yang aman la kasngi kakti jong me kabats kem yanga ban beli lenti shaka jingsuk bakra.